Hagani kapon nga kwa ban kren na kabanta jongpi. Kiba laju shakri utrai henry pila paidin utrai. But pidon ru yagani ke jingkali hatu utrai udang map mo yanga. Hatu udang pediang mo yanga. Hatu udang isin ain em kom yanga. Hatu kanang don em kata ka jing map e ka bukom yanga. Kani ke jingkali kawan hapi na kapor si kapor. Bat kadon ka jing penrem hapi. Tip ublay udang isin ain em yanga. Tip ublay udang khot na em yanga leni udang penon kam na em yanga. Hoi haga jing long brio. Kadon ka jing duna. Haga jing long brio kadon ru. Kita ki jing penshoy ki bawan bat teng-teng ubriu hap no ha kita ki jing penshoy. Henry ka good news ka bang kwa ban ong ye phi ka ni ka sngi ka long. Compare la pila phai din no blay. Henry menta ka sngi phai no show try. Ai ngo yu try ba ka good news ka long ba Jisu 41 namar ba udang ap ye phi. Ai ngo yu try ka ni ka por ka ba menta. Ka jing e ka jong try ka dang don ban pen em ye phi. Ka Bible ka ong kumni la pipuli na ka proverb. Ka ba arpusaw ka dekat ka khat reu ka ong. Na ba nyau sien uhap ubahok. Te wieng pat henreu baman la penkelon da ka jingjenjar. Nyau sien la da ubahok uhap. Te wieng pat henreu baman on penjenjar ong ka ktien ka jong blai. La pila hap pieng biang pi pan map no trai. Pan map yeng wanum paidin no trai. Wanum syak bu syaitan penram ya pi. Wanum syak bu syaitan ule don bore ke jim ke jong pi ong la biang me kat tu la biang pha kat tu phala klim phala le kum ne kum tai phala phai din nu trai phala len yu trai pa kum ne kum tai phala le sibun ne me la le kum tam la phai biang shika di ka bam la le biang la shika ke jing tang lang ke jing kulmar jo ke jing mu syaitan penram ya pi re kwa bonong fi menta ke sngi ke ba kemen menta ke sngi ke ba utrai u khat pat ya fi ke ni ke sngi ke long ke sngi bo bleu ong yeng biang. Hoi, Samson la phai din no blay. Henry habau la phai biang show blay la pen kop bor ya u. Hoi, dan shibun ki Samson ki bau blay la khot ya bau blay la pen sle. Ki non shibun ki Samson ya bau blay la pen pau la ke jong ka bor ke jong u lang ba ka jing em ke jong ki. Piru phila ben dei wei na ki Samson. Henry namar ka dele la pen kalon ya fi. Bat menta pi sngo ba pimla shu ban yeng. Ringa kwa banong yefi ka ni ka sngi ka bamanta la da pi yeng utrai udang khat yefi utrai udang pediang yefi hoi utrai udang la ben penon kam ye ka jing im ka jong pi hoi bin pet ya ka jing im ka jong David ru la phai din no trai u la klim bat ka bat shiba henry habu la phai habu la yam show trai u la yam u la rwai ka jing rwai ba san puai ka sam san puai ben khoi ya ka don lo janga wat shim no un sim jamena po jonga pendap yang aku try do mensim buat thamai bang ngai habau David udwai ke Bible ke thu da shi sha ubleu lama da puli ke sam ka blai phu ar ke khot ke ba san u David wang apply ki pop ki show try bu try lama pi ke pop kan ba ke mi ki jangai na ke sem mi kum tau try la pen jangai te ke jing palat nanga ken ba nga ai ngo yo blai bu try u palat fi udang khot fi ha ni ke sngi menta Petros ru la len you Jesus Henry u Jisu wan ban wahat biang yu Petros. Kisenran ru kila no yu Jisu. Bon kila paidin no try. Bala pi pila len yu try. Bala pila paidin no try. Ngasngo bu try wang wanum ngorem. Wanum do mensim. U try udang up ya pi. U try udang kwa ban penon kampat ya ke jim ke jong fi sai chi sien. Kapor kadang biang. Ka jingrong no kampat wan u try 41. Kadang don ke jing snai ke jong try. Ya ke jing im ke jong pi. Pan map no try ya makmat jong blai wanum pai dien dan apeng jo fi ki be shakri u try ru ka kwa banong fi wa ju pai dien yo ba pimla ban pai pat shakmat ka e palat ya fi yo ba pi le kai bu blai kam long man ye le kai bu blai what you take chances what num om bala danga na le pop mentang sa pai pat yo ba ka bat ya fi sbak ka ta ka pop yo ba pimla ban pai pat show try what I ba pin le khnang ye ka pop What I bapin ya jelut ya kapop. What I bapipin ya senrut baga kapop lene ban ya kershut baga kapop. Yo baga pop ka bat ya pi kut senan ke ching im ke jong pi. Yo bapim la senan ban pai show try. Agani ka sngi ka kwa banong yefi. La da fila ju shakri u try man shwa. Shakri biang u try si kisien. Wanum pai dien show. What I bu syaitan peram yefi.
yang biang na benta ka puram ke jong trai Samson ula peniap Shibon ki Filistia gapor ka bodang im Henry Shua bo unyap no ula peniap Kambon ban ye kita ka bula peniap kat bodang im tadeng ta ngakwa ban ong ipi ba kata ka bakhat du ka jong pi kan long ka bakam kraw ban ye ka ba men Shua pila yalap ye gospel pila pla ye Jesus Christ mentali palat finle ublem persle palat ye fi baru penan kam palat ye fi ban ye ka e ka pila ban snotho ne ka e ka pila ban pan kat kum ka bor ka batrai haga jing em ka jong fi trau e je fi ini ban ye dwai ne ka por nam ta jong fi what you do man siam what you sngo ram what you sngo po what you sngo le kum ni ne kum tai pai should try jisu dang up ye fi un pen sle bing ye fi si sin da ka jing pen sle ka ba arsha ini dwai nam ta jong fi ne ka por try ni ka por ngadap da ka jing sngo ko ba kraw ye me ko try mga yo ban ai ni ka kubor nakabantag ni kikon ke jame try ni ka por nga sngo badon we uba go try ubala shakri ye me men shwa try henry menta ko kanrat udan ya kata ka jing sngo rem na marula phaidin na me try o soitan uban ben ye ka jing ke jong soitan wan pen rem ye ka jing ke jong u soitan wan ban ye le ke jing ke jong Henry nga kren haga kerteng ke jong Jisu bagata kamen sim ke jing penrem barok kan kenria haga ni ka khlipmat ka bamenta kani kamen sim ka bate ka bakom kani kamen sim ka bawan ban bat kan dalat no hallelujah ki kinjri ki bate kin dalat no kita ki jing te ki jing kom barok kin da jot no haga kerteng ke jong Jesus Christ try nga tip memelong ublay uba ay kata ka second chance ban ngait ko try me iPad ya kalat sa sisin try bahaw ne kon jame un pai pat chame ko try nga sngo ni ka sngi ka me khot pat yo nga sngo ni ka sngi ko try ka ba me pen yang pat yo ablay hallelujah baw try khot ifi ni ka sngi u try un pen em ye fi ka ni ka sngi u try un pen kambyang ifi sa ka ni ka sngi oi kita ki pop ki jong pila pi pla kama jong try u map no kita ki u site no da ka snam ka upen thamai ya phi compare ka pop yu phila le compare ka ei ka pop phila le ka balong persha yu try henrenga nge ka ne sngi u try u mahap ya phi hallelujah try dan ke por ko kena try me pen sngo try kan ko ka kong ra blai try o ko ka shakri man re na mar kala le pop ko try ka sngo ba mem la shu ban map ka pop try ka sngo ba kala le pop palat ya me try ka sngo ba kan jot no ka sngo kam dan jimen toy shu ban shakri me kam ka sngo ko ba kam dan jimen toy rawat ban im no hagni ka perthai try nga dwai ka ni ka sngi hallelujah kong try u e fi hallelujah u jesus e fi ba kwa thamai ka jim ka jong fi u jesus khat ya fi ba jar ba wan shu jesus da le unum kentat dai mangi bon sin ngi kentat u Jesus nang kentat ye fikang compare vila le you try compare you vila le ka jing im ka jong phi u try mahap ye phi yeng pat sa shi sin yeng pat nga nget bu try pen slek kerpang ye fi ka ni ka sngi hallelujah try o nga nget me map ko try le jong ki breu ki jong me nga nget the try me pen thamai ki breu ki jong me nga nget ko try me le ki kamba nam ta ki ni ki khon je me pen slek ki da ka jing pen slek im me pen slek ki ko try da ka jing pen slek leng do nga nget ko try kin yeng pat sa shi sin kom ki im kom ki leng do ki jong me try but try ki na long ke jing shai ki na long kam lo ki na long ke ta ki nom ki tin im ki nang long ko try kita ke jing ubi ke jong me ko try hoi ko try ka perthai kala pen ram ye ki ka perthai kala pen ran khmut ye ki rei te try me khat biang ki sa shi sin angai ken yeng pan angai shapat ro kham da phai din shu namar jar ubi ai ne ka do ko kot utaw nyola yem ong ka tin ke jong me try ngadwa ngir ko ni ki kon ke jong me baro try ngai na do ni ka sngi ka jing kmen ka jing suk kawan ka do not ke jong ki pangai na do ni ka sngi ka jing tingen ka jong men sim ba khoi kawan ki try kin yang pat sa shi sin me ong te try one pat ngan panan kam ye phi try me ko me la khat yu Petros mi yang a Petros du lai sin try me ka li kan ka sngi ni ki kon ro ph nam yang a ba ngai ko try ni ki kon ki ong nga e me try ba ngai me le ki kam ba try me pen yang pat iki sa shi sin na do ni ka sngi ta ka buram ge jong me agar tengu Jesus no pen amen but amen ba ngai try we ye phi u khat ye phi open em ye phi ban penan kam bor ba ifi sa shi sin what you sngoram what you phaidin shu nang ni se khmat pat yeng na kam tau Jesus Christ hadok sngi ke jingwan ke jong ngai utrai usngov ha e na kam ta jong phi bar ngai penan kam phi kuble shibun ngin sai ken do pat pila ban phone na ki number ke ba phi ye ke screen ke jong phi ne pila ban wan chek ne ka office jong ka pod net ang ne ha upon nong thmai nong khriam ngi don ang ne
nadu ke sengi ke baar hadu ke sengi sajan jo katayo ikwa banya dwai bat phi banya slok bat phi na ke tien ke jong blai khnam finala ban san khnang ba finang la ban long rang ba ha ke jing lo man sim ke jong phi utrai nang kar khoi phi kum le chi buan amen